Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe urang ba nakasinong krang East Khasi Hills uladu no ya kajing hadien ba katrok ba unya kelali hap hagawa umngot haga khatsau tering mentau benai. Yau te urang ba balaklat no latip kerteng kom uba Lester son pathau lai phulai snam karta uba nakasinong krang nong lum. Kat kom kajing ya thu uba restar len sau kemi unong song snong krang nong rom ula ong ba ute urang ba ude uba junya trok sedau ki bat kat ba udang wan pai hagate kasngi shwa ban poi hajing king dau ki ula ailat igi kali ban yat bat de hagate kapor ba katrok ba unya kala kom hap no shawa umngot namar kajing kem palat kasurong. Uba sau kemi ula ya thu ba namar kajing hap uslam ko hagate kawa kala jungot bat shem lalap kloya kamet jong ute urang ba. Ula ongru badeha kasngi ublei balalap ya kamet jong ute urang ba nakathan Bangladesh hadian ka jingrong jong ko uba pathau udan tang marwei hapo kali hakapor baja kate ka jingja basngosi uba restarlen ula ongru ba ya kamet jong ute urang ba lalap de kinong Bangladesh balapan kit no marmar hadian balayo ya ka ute urang ba ula i no shadian ya ka kurem bat ya ki khun kikti bat ya kamet jong u latep dan buram no henen kasngi